Shem jingeh kiba ha ïing ha sem jong u Messi. Namar ka jingstad, ka jingshemphang bad ka jingpawnam jong u Messi ha khmat jong ka pyrthei, ong u Thomas Messi. U Thomas Messi, uba dei u khun pyrsa jong u Lionel Messi, player ba pawnam jong ka pyrthei, u la phla ha ka interview ba kum ka ïing ka sem ki shem jingeh halor ka jingstad bad ka jingshemphang jong u Messi. Kum ki nongpeit, ki nongsngap, phi lah ban kulmar khyndiat hangne balei ki shem jingeh mo. Ngan batai khyndiat. Kum ka ïing ka sem, haba pawnam uwei u dkhot jong ka ïing ka sem, ki mad ki jingshah kren shah kynthoh. Haba jop ki mad ïa ka jingshah ïaroh. Haba rem ki mad ïa ka jingshah kylli jingkylli. Namar u Messi u don shabar jong ka ri, ki reporters, ki media jong ka ri Argentina kin leit beit ha ïing jong Messi. Kata ka dei ka jingshem jingeh bad ka jingmad jingeh jong kiba ha ïing ha sem. U Lionel Messi u dei u player uba la rim jong ka Barcelona, uba la bat ruh phra tylli ki Ballon d'Or. U Thomas Messi u ong ba kum ka ïing ka sem ngi dap da ka jingsngew sarong bad ka jingsngewkmen halor jong u Lionel Messi. U Thomas u la ong ruh ba u Messi un sa don jingkyrmen ban ïoh ban ïalehkai ha ka friendly match jong ka ri Argentina bad ka Venezuela. Ha kaba mynta u la ïoh 114 kol bad 194 ki game ha la ka jong ka ri.